Kublai shibu ni pi baro kibala blackboard ban pet ya kenek program kapalong ke panel discussion ya kabala wara shipi da kejia seng samla balang presbyterian morai haringkat kejia trailang bat ke good news TV tiningkong ke penpau ke jing songo ya ki panelist ki jongi kibala blackboard ban ya dorkat lambat ngi kenek kapor pengini keren ngini tai halor kapang kamaryang kejingnya bat kalawe ini osngo shaka way kejingrai kerpang na ikong klarbel doling Ublay nongbo nong thao ula shanya hangi ukon benreo banlong kinong pet kinong sumar ya ka saudong ka saukon ka jongi kabalong ka jingker khu jong ublay hi hakarukom bakin jablay hi badru tang na ka benta ka jing penpau ka burom jong ublay hi namarak jirwai sam kalanong ka baar saw ka dekot ka baningkong ka kendau ka long ka jong utrai bat ka jing tap jong ka perthei bat ki basyong haka ka nu ka jing hi thiang ban pet sao dong sao kun jong ni ki be ki su sin hari kasi hakilum bat hakishno ya jing kuit pre uda ken ko ya jing ko jing kya jing kun kalong ko do ki be ki iu bi halor ki plang bayai kawe ki wai ki sim ki do pamariang yai kin oi ha pre harut hagyar ki kishnong ki hima baya jing ku duway paway un mom ken do thana kilong shua jong ni kanong muna mabhagi ai bashnong ki thao kin ko kin I shong spy ibare papila bre klem da berkat ya kala shai iman roy batkan pinslim klem da tingkai ki be ki iu bi halor ki plang bayai kawe ki wai ki sim ki do pamariang yai kin oi ha pre harut hagyar ki kishnong baki hima baya jing ku duway paway un mom ken do thana tungin ya buram ki sao dong sao kun ngin sumar ban la jing jakya ki ling ti singkin bat wa batut leri bikin sung sing klem thai jing le jong pi ha ying ha bar kalong luk sa ba pha klem ko bagi we ru kin yai pertu bat ken yai bu ki be ki iu bi halor ki plang bayai kawe ki wai ki sim ki do pamariang yai kin oi ha pre harut hagyar ki kishnong baki hima baya jing ku duway paway un mom ken do thana harut hagyar ki kishnong baki hima baya jing ku duway paway un om ken do thana Tishwa bangini ya chakmat akini kejia keren ngasukwa pan pin itu ya kini ki panelist ki pedon akini kapor kumenta ningkong ngidoni pastor Reverend D.I.J. Karuki
Ibadai pej pat kami ya kabalang Presbyterian Maulai. Ngidon ya i teman basan KS Lingdo ibala deiru ibala syongtaj na ke Forest Department bat ibala tray lakumbah lab hunyo snem. Bat ngidon ya iba WLS imli i badai i road court jang kabalang Presbyterian Maulai ringkat ru iba tray hakameklia control board. Te shopping instang ini kejekran ngaku aban pai kamat shoshi pastor. Te pastor ka Bible ka ong ka Genesis iway at kupra. Ublay ula kurkuru yaki, bat ublay ula ong haki. Tu danang ka, bat tu danang roy, bat tu danang pendap ya ka kendo, bat tu da pendam ngon haka, bat tu da sensyar halor ki dok ha ka duriau, bat halor ki simbeneng, bat halor ki ki kenja pa imbaro papar halor ka kendo. Te pastor kumno kum ki kersan ngi di ban sotu ya kani ka dekat. Kulisibona ngasang nika dikeliu pi kani ka dekat ketika dekat ke bala pensutu bakla yaki kristan la bugun bonsnem hingin itu ipi baka ecology haka subject jongka jing puli ya theology kadang rong dah kisnem hadin kasnem ka kanai spa andre punyo nomor ba kim don ka jing sung don kam ban pej ya mariang kum kata ka bau bleu bu bangi ngin kmi ngin pej ni shim bai tang tu gi kintien bo ong ban sobdu la ne ban pen hapo nan tade kitu kintien no ban pen roy ba ban kon ban baki ke borok no hapo jung ki brio shim mi kita henrei kata ka jing su thu ban don ka jingkit kli ka mariang kam don Hi kumi ka balang kristan nado ki por menshwa la penbi ini ki kajing pihak ka perthai ki ar bentah preng ka wai kari bat wai kari nan tade kisnem ki bakham hadin la penbi ka wai ni ki ri ka perthai ka la ong ka lizen fair ka mod le ka do himon ka mod ba kimtan kajing perkhat ka mariang ki ong la don kam ban shim dalam kuat ban shim nai shim baki ke baro pertai ki dinam tagi brio hi haporu ki pet ye ne ga ye ka dkhot ka ba aru phra jogol nong bin kong kim shim la pet lang ye ka dkhot ka ba ar ka lenong ka ba ar ka dkhot ka phatsan bo bli ong to ban sumar ye ka pertai kim shim la pet lang ye ka to batru kim shim la pet lang pa de ki ibu por la kren ha ka sithi shi dong rum ka dkhot ka lenong ka ba phra kid khot bakat pha ter antu bu kuran chapang kumnu baka bajing thau ki ap khmi lenti ka jing pelat jo ki khut ju plewut ki kastan ma bible long kita ki banget ukres kita aga bor ki bang ki khun chung ble kamut yang ki kastan ni kari ka kamram jongi ban pelat pikin ki kentien bu ble la ai kumni kumbala shan sharp hani ga gospel kan hani ga kitab Genesis kadai na kamta jongi ki brio bangin su thu ya kata ka jinglong halor jongi ban pet ban khmi kumno baga perthai ka mariang kan long renti omdai ban penjot ya ka ban penjulor ya ka kumba ki bri wilale te pita udan wi nong tho a snam ka khandai spa andro punyo u bakarteng ulen white junior u tho ya ka article la ka science magazine kata ka article ka karteng the historical roots of our ecological crisis pada katu ka jing tho jungu ukuran persya ya ki kristan ha bai dei bar ukunno bai dei ki kristan ki ba penjot ya kamariang wong kumta bat ka dei sya kata wong ki dan buon ba ki theologians ki ba persyang ban debate badu ba persyang ban debate badu ban defend ni kristan ki kristan jongi kristan Henry ka don ka tukan niya pada ki kumjong St. Maya Macfie kiwi pada ki scholar ki ba i ba kata ka jingkran ka jong Len White Junior kade ka wake up call la ka jing kersiu thia ya ki kristan kumno bagin pet biang ka Bible session bagin i hang ta ya ka khubor ka basisya ka ba ublay ko apan ai ha ki brio hang ta kilap ba ublay simul ong to penjot ya ka mariang uang penhapo ya ka Nantade banlong bandon bor lo jengki ke boro mdi ban le don bor ki tenan taru uji sukres hakapor bu ukren uang tu iit gi paramarjan uang kam komong tu iit para brio uang tu iit
paramarjan pi gini ka khtin paramarjan ka wan ka khtin Greek ong plesion la dangi penyar bah kitu gibri mensual segi namla ban sutu eta hene lengi penyar khtin plesion paramarjan ngi haban petken manu bedi paramarjan jonga lesi mapi bi shong ni pedi paramarjan jonga ngi haban kli yang suji kli manu badi paramarjan jong ka long beriu man beriu kedi ki pat kijing thau gi bu blei lo bu amut yegi badan jing em bat ki bam dan jing bu blei u pelong ya ba khtin ju blei o mat snap sna ki borong khtin libur ong hatof den bareng yang edis good ka long ko ba tong ta hato ya kata bu blei u lo ong ba ong bri u di un ong blei ya ki bri bakin penjot ya ka ong pen hapo kamut ba ngindon ya ka jingkit kliet nomor bala ayang i ka bor bengin long hajrong jong ki barok bu blei la thau kana bengin pet ngin khmi ba kanum don kanu kajing bombiang lana ki imbalance ndre bon ra ka balance pi ka jing su thu i khtin ka jong blei kalong ka beton kam ha yang i bengin pet ba kanang bangin dup su thu i ni ka wei ba u blei la a hengi ya ki barok kanang bangi ngin pendon kam ban penmentoy kanang ba kala ban long ka jing yarap yang i menta bat ru ya kalawai ka bansawan bat lada ngi ki brio i kanika anthropocentric worldview kabakum kabalang kastan ki don na kapor men shua bat lesti haduk menta kadang don ngi don kam mi kanika paradigm shift kabayong kajing pen kelah ya karokom suthu bat kata ko long ba ngim di ban suthu su bagi long hajrong hendeng ngidim suthu bagi long hajrong ru bat bagi long shibentaru naka ecology lani naka perthai kamaryang maru blei yang i ulo thau bangin dan bentalang mdei tang bangin sulong hajrong kadon lang bat ka anthropocentric bat ka anthropocentrifugal ngila banong haga ba penmi nangi khanang bila banong kata ka prototype ka perthai ka mansawan bangin pen i bakani diga rukom bat ka garanti bingdi banle kat kum gijing batai tin jung blei om de gijing suthu bakla jung i bilayat kum wi ni kusai beret haki por men shwa la dan bai thu enga om ba ar ki pom di ngi khasi ngi don ki law kuntang yo wan pom di nak ti law kuntang mi lai pom ru i ding namar balai ngi la di banget ya pom ka pom namangim dan ki bor ka pertai kim dan ringim perkhat bagi tu ki ba ublei ule au ai ka jabin rio ko jongi u ai khnang bangi ngin sung thu bat bengin long ganuk sai ki wai den ni ga daw khtin ru blek ong kita ki bom long persha yangi dilong nakam ta jongi iya ka jung kran ka jung pol ka jung Jesus Christ no ka ba ukran yang i kita bagi bangin su thu ba ke budon per thai am baro ki basni sudah andre ke bangi rapan simnuk saru ki ban punun to yang i ba din ni rang da phai bang sin ga Genesis kan no ben gong khar opra ngin i hang tu ya kata ka jing IT ka jung blai ya ka per thai baro ko bai ha ka jing pet ka jung i brio am bangin penjot ya ka hendangin penapo da ka jingkit kli ka bangin don ya tangkat ta shoy ta Kumle shibon te teman pesan kumingile so nei pastor bau blei ulabu renti iki but gi imah ka jela Meghalaya ka balong ka Christian dominated state le singam nuot pan ong bakadika Christian state rigi babun hi kidiki Kristan ki pasang ni haki lai punyo snem ha ka jingdon jingtre jongpi ha ka forest department ki le si PE baki long ki daw ki pora ka jingpenjot ya ka hikla ki betapa kan kecela madordor ngasungu iblay bo pun lai nga banginya don ini ka panel discussion kalong siya ka kapor ka ba day yang ibangi nginyo ban ya pli jumat banyak keren ki bala ono ka jingru ka jingmentoy tang ya ki khot jong ka balang re yaki paru kiba khamtam yaki nongchong snong gi badan hakasti ki chungi hoi nga don life in news nem ka department ka mga tre but kita don sya ki jing kala ki babuan ha ka jing dei khamtam ba ki klau sarkar chungi ki don tang kumba 100% na ka geographical area jong state of Meghalaya Kastiet Meghalaya kadon kamba arfu araja arsos bar fundai square kilometer bagi cloud jungi kat kum ke India State of Forest Report araja arfu lai kamu latest ngidon tang nyo 100%
ngidon nyo 100% cloud rei na kita ki cloud baro ki ba mangi ngidon ka state jungi kan ki ba kan thup ya ki barben ya ki ba ham stang ba ya ki ba stang tamru ngidon kita kategori bang yang very dense forest moderately dense forest but open forest but ngin siam ba kini ki cloud ki ba ngidon kan ki ba pun ni ki dei moderately dense but open forest ki dense forest ki dan satang kumba lai persen na kata kajing don cloud pun i ka mut kajing don ki cloud hi ka long ka stang ba but kini ki cloud ki ba pun hi ki dei ki ba don ha ki cloud sarkar ki jungi ba kini ki cloud sarkar jungi ngidon ki strict rules ki bangi ngi implement ngi enforce khanang ba kini ki cloud kin ne kin sa kidon ki cloud ki ba la ai ti ha ka sarkar ba ka kan pe kumba ka don kini karyat right laban forest kini ka bangi i ka ba ngi kum ka forest department ngi la simti but ha ka list kumba lai pho ne san pho snem e kumta ngam kan ma ha shu tamba kini kadang don apo jing pe jong department ba kumta ka department ka enforce ki laws and rules ha ka to ka klaru ba ka nom don ka jing pom pathar ni ka jing le bakla ten rei ki ba pun ki cloud ki balong ki cloud pa ba la ni community forest la ni private forest kini ki cloud ki la sha thambor ki ba pun ki but kalong ka ba susi ba ngi i ka jing penjat ki cloud ha ki jika ba phe habang inang sedang ban tre husnam prawei prapuar bang ngilei posting kamtam kum Sigaro Hills habang iya limba jung ka nong stoin ngini i ki cloud berben situ but Sigaro Hills le imdai tangi ki cloud de kimran ka jaka ka bang ngasong ngasa ki hati ki wan hadu ha compound jong ka quarter ka bang ngasa abo haki friends jong ka reserve forest Henry minta ngi i bakadon kajing jula ka bakra but kideng ki se kilanang ban sedang banduna but kada ko lon ba begini ki cloud ki badan ha ka control jong ki private individuals kan community ki kimdan ka plan management ka balong plan but kumta kat kum kajing kwa ki pentre ki tu ki cloud Hoi gadan ka rule haka district council ka United KNJ Hills law ka act ka bade 1958 dai kasi tom ha ban enforce ki an daw ki pa iba la ni kinong ki try cloud ki metri lang ti kini ka de ka jingma ka bangi i ki cloud ka ba mangi ngi sem but ka ba ar ban kong e naki jingma ka bangi ka de ka jing ka traditional practice jung ite kung ki tribal bangi ngi practice ya kini ka bagi yang ka jum cultivation kani ka shifting cultivation but kani kalong rampan ba kamtam Sigaro Hills ha ka ba kalong uncontrolled burning te kin pom yi ki dieng ban nang ta kin thang yi ki tu ki cloud ba kalaban ing daki ho hektar but adin kata kin sarep ha tu ka adin ba lawan uslap ni ta ti ha kasil jungi kadan ka jum ka ba kalong control namangi ang prat ram tu ba ngirap kin jarep bun kalong control to still this kadai ka jum cultivation hiken but kata kadai ka way ka bangi nang ta ka rampan feeling te ka jing pom ya ki cloud ki tap ka ba klem plan ki cloud ki tap jungi habangi nginang ban pom ya ki ken kani ka output jung ki kalong regular ngila ban yo manus baru namagi dieng ki banang kam red kitu kinang he tenre labangi habangim nang ban sumari ki cloud bat ngi pom pathari ki kai kadu no wat ki mother tree su ki sha pom no ki bede ban bet ki sambai tu cloud ti kani kade ka way pat ka bangi i ki cloud ki jungi hagini ki snem ki bang chai ka sedang ban julor ka jing julor ka ba kham i kai chu ka bangi i kini kisna ki ba dieng kade ka jing pom ki dieng ban tang ranga pi kat bangi nang pom ki dieng na ka banta ki ban September ni kinu ki dieng ki dei ki bangi ngi pom na ki bala dan kam ki bala long ban pom anrei ha ba thang nga nadu ubarit hadu bahe ngi pom ba kani kala nang penjual kalong kejing jual ka ba kraw hai jagi kraw ha po state
ki ding ki brio ki penon kam ba thang na ki dei ki ding met but ndai ki cloud ki badon kam bahan na ka conservation of water na ka fertility jong ka soil but ki babon ki kam ka cloud ngi keren spang ki kam kini ki cloud ki balong target number 1 na ka jing thar nga ban ngi I menta ba kini ki snem ki ba hadin ki ba manga sedang man chong thai ngi I ba ki la sedang man thar nga wat ki ding seru imagine fi ki cloud jong I me ka lia kain ki ki cloud originally ki ki cloud in man ki babon ki pine forest ki long ki colonize dia namar usumbai ding se u kham kloi ban mi haknun ko jaka ba long open ban ki ding met ki simpor ki I kata ka ding sisia wat ha khando ko badang thamai ru kini ki sidling ding se ki dan ki mi kumta uni kani ka change ka composition jong ka forest su ba ka cloud ka ba ju long menchua ka clouding met ka kalong clouding se but don seki scheme sarkar ki bangi ngi de ban pentung diang but bun si ni gini ka choice of species kan ngi I ba ka influence kini ka market influence kini ba ka influence ru kini ka growth kamu ki fast growing species ki kam kwa but ki bun ki ba nama kini ki private land ki kwa ban jo ye kita ki dia bangi iba nama ki ding met islam ha ban he ban san ti ki kwa ki ding se ki wa ki ding ti kawan ka monoculture ka state monoculture plantation ba kani kawan ra ya ka jingma ka ba crown nama boleh ka biodiversity jong ka jaka ka duno but kini ki crowd kilong vulnerable but kilong ki ba prone to other problems kung ka forest fire ngi ba kini ka jing pelu ji ki cloud bun si ni ka kam dei ki cloud ding se ngi hawa ngi lei ban tem kini ki ding ke ba kum bangi man dry season ni lom shlom ngi yang ka ing ding aba kini ka ding ka poi si ki jaka tem ke bilang cloud ding met ka shulu klip hi nama ba ki jaka ki long ki ba kham sngem tin rei ka change ka composition jong ka jing change ki composition jong ki cloud bo state jong ki kon rai ki jing ma te ta ka ba ka long ki cloud ba ki long drier than before te ba ki long ki ka ding ngi long susceptible se ka ding kini ka dei ka jing sisa jong kini ka jing ma ka bangi ki cloud ta ka bar pan kani ka land use pattern te jong ite ka land use pattern na ka jing don kam na ka industries roads kini ki development activities te la ni mining even urbanization long on plan but kam tam le menta ngi iba ka jur ba ni ka mining activities kala ban dei mau kala ban dei motion doyong kini kila ban tre ngila ban yo mining tang habang ila ban jet ya suai kini ka klau watap iki sebun kini ki cloud jungi ki duno nomor ba ka target jungi kalong mining wat ki plantation area ki la ban suffer na kunta ka jing don kam jungi ki brio ban ti ye kini doyong ni ya limestone ne mau but ki babon na gini ki jing don kam ki bangi ngiti ki mau la ni ki limestone ne ki le sabar ki babon ki la ban dei ki don ban kam state jungi le ki babon ni ki le export outside ti kini ka dei ka jing ma ka bangi ha ka state jungi ya ka jing julor jung ki cloud but itai di observation junga iba kendiat le se dan bun ki ba ngimla ban observe lut re kini ki dei katu ka ni ki dau ki ba kong san ha ka jing dei bat ka jing julor jung ki cloud mi klia namar kumang omne 100% ki cloud sarkar ki long protected kini re 95% ki dei ki cloud ki dan private community forest bagini kilong ha ka jing snothu ha jing start jong pai ba sarkar ka don ki ai ka don ki kendon ban ya da ban sumari kini de kita kilong very less compared ya ka target ka bangi ngi dai ban dan de ban protect ki cloud ka state jungi ti ita ide ki jing I jongai ba red iba nga kwa ban share ba phi ka ni por na ka ban ta ka jing sung thu jong ki babon ki bi sngo ki ka program
bagini I kan ba ngidang ka jingma bat ba lada kum ka balang lani kum ki nong sensiar sinong lani ki bria ki badon ka bor ban pej kam tam le ka jing dei ba ka jing pom ki klau ban thar nga ka dei ka wei ka bang so ko long ka khia ba ngila persiang ka department ban sim action ban kem ban si se ki ban pha se ko di ki se so dei kalong ka e la dang imyo ka jing tai lang tele si ka ni ka dei ka bor ka badon kam namar ringkat ba ka jing du jing ki klau ki wan pa ki be pa ki consequences ti ki bale si nginum yo chu wa tang ban di ro le si ngila ban don ki scheme ki be dei ba ka jing ring ngila ban yo ki pai si ki shnong ki ba ka red ki ba kan dong ki shrat ru da ki scheme ki dan kita and what is the source of water ti ngidei mangi ki be dei ban sim ki kle ban ya dai ki klau kam tam ki clouding met khnang ba ngila ka imba ki tu ki pai ki ba la ring se ki shnong ki thau jing ki don ye ka ba ngiyo ban penangkam ban ba mandi kata ka dei ka ba ngasngo ba ka jing erap ka ngiyo ban ye kren kum ni ka ni ka por le si kan pen kan ditya kan kersi ya ki jing perkat ba ngi don kam ban le ban fikir ya ni khanang ba ki shnong ki thau jing ki long ki ba bit ba byang na ta ba ngin chong ngin sa bat bangin yo ko bam di ka ba bit ba byang nang itai bang ada pen pa lo jo ni ka jikli jo pi Komlesh pun teman san. Bas imli te komba teman basan hi ong ka jingdu ki klau ka kata hi shibun ka telong Tapi pidon haka meglea control pollution board. Te PUE kalbat kalong du ka jing shisha baki wa kamta ma ka vicinity ha shlong hi kila nang du kila chapo shibun But shabar ka vicinity jo ka shlong ru kila nang red kila nang du. Ki ba PUE ki jing ma halor kata. To hakabanin ko nga ay kuble EP ba nang yasan imo moderator jang kanika panel discussion kumjo ru yaki panelist ki ulakran shwa jonga banjubab yakata ka jingkili jong pi ho yapangi phai shapang kanika jing penjabo yakiwa ni ong yaka ka water pollution abara bagi pet yakani ka pollution na ka jing penjabo kala sedang nado ki spas nem ki bakhat pra menbakas don kanika industrial revolution bat kat banang ya isnam ngiyo iba kani ka pollution kala nang jur rengkat kejingwan jong ka development bat haba ngi phai syak kejala jongi leng ba kisnam ki belalet nyo ngiyo iya ka kum kaway na ki hill station ki ba itanat ba ki ba kibriyo ki sotanat ba man kai bat haba ngi phai pat yaka kum ba kalong menta kamtam habangi pej yakawa umkhra kabalong kawa kabetu lengba uput usam jang snong na katnu ka jing isaj met ban pej yaka bat habak sarkar kala le shibun ki ban yada ban protect yakani kawa henry habangi ui balengba kini ki porslap ngi ka jing tu jing ki japo ki jakhlia ki plastik ba ka jing kali menta kalong bakumnu kitu kijabo kili poi shawa bat habangi tries bat ngi phaidien ban pet ngi yo iba kadai ka jingle jong ki briyo hi kata kalong ka jing shisha ka bangin namla ban len ho ngi im hakani ka perthai ka balong ngi ya ringkat bat ka development kawan ringkat bat ka dor ka bangi ha ban siu bat habangi kum ki briyo ngi ngim su thu ya kata ni perkhat tang ya ladi bat ngim perkhat pat ya ka effect lani ka kata ka consequence ka banwan ra ya kilong dien jongi kamtam habngi pha shakawa kalong butlum kiwa ki kilong thit snam jong ka jing im jongi bat habngi pha man tapat kini ki ke baro bakin ja no bat habangi ya kini ki ke baro ngisngo dukham sim henry kadang kami ngi bangin wan ra pa ya kajik sngutu ka civic sense hapding jong kinong shong snong bangin la ban perkhat bahaswa bangin le ya ka ka ba pen jakhlia ni penjabo ya ka mai maryang khamtam ya ki wa ki kadang kami ngi bangin perkhat shwa nang mtai la dia henry na kamenta kalaway kanika future
kejong ki long dien mandien kejong i kumnu kin survive lada kiwa ki kiba ngijupin don kam menu menta kim long sho ban pendon kam kadon kam ya ka civic sense ba ngi de ban snguthu ba haswa bangin le ya kanu ngibat ya EAA jabo kadon kam ingi bangin dispose lani bangin bread hakajaka kabadi ban bread pat onla ban lum ban lang ya kita kinyut andre larang isu bread ya ki kat habalap besyam katakan bu jing bat nakaliang sorkar bat nakaliang kisnon kinomla ban le kata kajing snguthu hi kade haladi shimen tang itai long ijing pensya jonga to ti hapa pikiran haro kata ka jing penmi ikinyut kam tame asor shlong ti le si ki kilat nakaliang juga sorkar baka wanra ban yadai kani to nakaliang sorkar habingi kren nadu ka central government lengba ka Ministry of Forests and Environment and Climate Change but ki department juga central government kila implement shibun kila onra shibun ki policy shibun ki kendon ki an ki rule ki bede but ban tek lakam ya kajing penjabo ya kami mariang but habangi phai sega state kejongi ngi bakadon ka Meghalaya State Pollution Control Board rengkat bak Forest and Environment Department but kiwe department but kamtam ka Meghalaya State Pollution Control Board kalong ka statutory body ka ba implement ki kendon ya ki an ki bahap apo ka Air and Water Act but kunjuk ru ya ki kendon ki bahap apo ka Environment Protection Act but laile shibun ki kat bala ban le ho ka ba effect lani ka ba kta ya kani ka pollution le si ngila ban ba kalong tang kita ki stakeholder ki bala ban implement ye kini ki act ki kondon andre ha bangi phai shakiri upat ba ka ba shibun ban pentri kam kini ho judan ki awareness program na kapor kidon pa kiwe ki benta ki bak sarkar kala sim ki shnong kila sim ban te lakam ye kani ka jing penjabo ye kami mariang ba khamtam ki wa henry kumbang la ong phi shakmat kalong ba shibun lada manga ma phi ki balong ki nong shnong ki ba ki ba sa hak shnong haki jaka ki ba pher ni nomla ban sngu thu ye kata ka jing koridor ban penne pensa ya kami mariang ti kan long sibun ke ba teleng ba kani ke program ngasuk ba ban wanra ini jing kerpat yang hilang iwe baro bingin sim ke jingkit khle lang kai nomor ba kumbai pastor menei laong ba lengba ka ktin ke jong blei ko ong ba la a yang iban sensyar tingi don kam ban skutu ba ka jing sensyar kam dei ka jing long trai ka jing sensyar ka dei ka banwan rengkat ba ka jingkit khle bat habangi don ba ka jingkit khle in la ban le shibun ki na ka banta ban pen bahapat ya ka baro ka blajat ka blapra okay pastor ngila sutu ya kijing ngi ya kendu kam tama kamariang kijing penjat ka mariang nang ta kebenta ka sarkar bat nang ta kita ki challenges ki bopun te pi kom pastor jong ka balang hoit ngi judan ya ka environment sunday ngi judan ke jeseng pai ngi judan ke jeseng ya lap ngi jukran ya ka phang na ka por hato pis ngau ba kata kala biang ne ka balang lani ka sinat kadang don shu ka benta ka benang penpa shu olor kata monora kata ka awareness Ikata jing kli kali kadi ka ba don na ka ka jing kuno ban jubab nomor ba ka bakong santam kadi ka jing ko ngu ilaram don ka jing ko ngu ka basisya ka jing ko ngu ka long tan na jrong kam don jimbot kam don batoy ka jing tmu ba sinat da bu hanang ka environment sandiru kadai bagi balang ken complete jingmot ikhtian ka jing blai ban hikai gi brio chapang kumno bakendang ban buram ban su thu ba kene ka mei mariang ka jongi ka don kupa ba baneng blong blai bat baga di jing tha wo blai hu pelong ya bangi ya ban khmi leti ban pet ban khmi ya ka daga ba khmi leti ba kan ka lawe ka ban sawan ka jongi kan ye ke ba ha bi de mariang
pi kini ki khamat ke ba ngi pet kim de bande ki khamat ki jongi ki bande ki khamat jong ki bre ke ban sawan bakin yu i kinang yu i de ki dien ki set ke mak ngi i manta le sikin i khamba shu la da ngi pen khre nam ta jong ki nam ta de kin yu i ki ki ba khu clear ke bang ju kren akan mau sa begitu khana ba men shua ki ju ngi wa khra pet si wa khra pinut pendai nang kerja ru kenal begini school ni mencuba sengkasti dan tu kelenti ke ba kelak dia dan kelenti ya kejat tu dan we kasin ye yo ban yu yo tu ka jabo tu ka tu ngelik pai si yang kesma no demi tu harun do poji hadu kata ka jinge per kata ka jing tho kata ka be tho I medan batho sepang ka wam khara wi si jirwa na makla I tho tu hamla dur dengan pet dengan puli kata ka poetry dan yang tu ho khra ram la ban mudur bakata ko khra kadi kata ba clear gi bor men shu am ta ngam long shu man ekran te kani kamdei ke bangin shukun ho te sarkar kani kadi ka collective responsibility na do ka balang hadu ki bor snong ki long ying long sem ho ka sarkar ru la ka jong ka bentakan sim hendringi baro ngi ban tri lang kumno ban le ai ban pen bah ya kani ka bangi la pun sni mar bun sien ngi ya ka dokti oh dita nomor baka sarkar kamle dan nomor bau tau basa hajan uang khra ni pelat pitai le dia ni pelat be le dia kebun sing jing keno akalong be gi bai bat ni keno ru ye kita gilong dien ki jongi ni keno di kuntabat kan sapoi ko por bagi ta ki ban sawan jongi ken sa keno ni nomor balai ni klampen kre ai nam ta jongi nadu ka ti iki mar po khondo nadong sedong ngim perkhate kata ka jilong selfish ke jongi ke long di long selfish ka badan bat haka ya ka jingbi juru haju por ladang gilong selfish sisa daga bolong positif kan ngin ha perkhat ba ka jing em jo ki wei ki di ka bakarsan ka jing em ko jonga ka juni tingi ha ban kit kli ong ban karsan le mi ki wei khnang bangin ye em lang khnang ban pen khre ru ya ga lawe ga man sawan lada ki wan ki bre ki bana bar ilan ki perlok ki jonga ki bawan na sha bar kinda ya nanti am jukwa ban ya nanti limba ka wam kran itu ipi nomor beli beri ya ro ba ta gari kasi wa ku ba kum ta ter ngam kwa begin wan ya sayo ba kin wan ya ngam kwa wa sa dia jur ha bro masulera nomor beli kat kene gajing jabo ki dan ki wi ki beri ki bawan na bar ki ong ladangi ngin yo ngin gari kasi jong pi ngin dai gari ki prospa tam pertai ndrei ma pi penjat ila ka jong kata dia way ka bagi break ong te kata ka dia collective responsibility na do ka balang ibor snong ibor sinsha lalong ki hima ibor hima jongi lani ka sarkar hi nanda ki balang ki ba per kampat biang ai kita begin rakhi ke environment sunday wala da kalong ka bidon kamba khna bagi brio jongi ngin su thu ba pleng blai ai ngi ka benta begin kit khia yani ka mariang ka jongi ngin kit khia ya ni bu blai la ai ngi bengin long kinong pet kinong khmi ya ka hending haban su thuru bala ki polisi ki bhakat ba bharu ladang im pendon kami ki kim don jingmut ladang khtin ga jung blai ka long ba bhakat ba bharu ladang ngim ko ngu khtin jung blai ka long la nei ka ladang im pendon kami ka ka ba ma ka long ba yo ngi poi du jok na ka daw bangile ben ya ka mariang namar ka jingkli kan wan kemutang siang ba kajing ya baha para beri wilayah ka Bible. Hendak kadai ka sepang ka perthai kemariang berkawai ka por u blai upa u jona bon let ya yalap Nineveh. Kham au man yalap taw man pat emi ki beri hon riwat ki marat ru. Udon ka perkhat bukum kata. Te ho blai ong ha Bible atho ha gospel ka jung Yohanes lain non khat handriu. Ho blai la it kata i ku perthai. Kham ong la it kata i ki beri. Kham ong la it kata i ki jiu. Ong dah khtin ka balong kulum lang bula i kata ka percaya bangan poi biang show tu jing kran ka jung pol haka city ka jung ushiki kastan room kulang go prar ko ka prat ta ran tu ong baka percaya ka mariang ka up khmi lenti ka jing plat jong ki khun na kata ka jing sha te mrau kita kikai bor khat mo ka Bible ni puli ni haban puli om tay ka we ga khat ringi pe lang tok antu khana bu su tu ublei kwa ayu yang bingin le permentang ni dapat ya kan ka khtir jung blade na ki yet khmi shapang jongka mariang paro ki department ne ka prathai
kiba ki sarkar ki bu ki le ki dinam ta ban penbha helibat kata ka jing penbha ka de ban dan ru ya ka sustainability kung ipet ka Millennium Development Goal ma juga United Nation sustainability ka de ka wei ki te khana bangin su thu ya kata khana bangiru kiba pet ya Bible ngin pet ya ka da ka jing su thu kan ni kat bagan rung lut ki khot jung balang baro namakal aya imda de ki hajar snem ka jing su thu bakla tat hadu pulin wa junior unda ay ka jing kersu thia bagi kristan gidang sedang man kinki wa mentai jaga puli theology la dan itu ka eco theology bagi puli dina ka jung din wa junior dom di mu ni le se ngi nom poi prakhat ini ki baro habe de ma mayang ngin sulong hoy ka daw jo jing sakam tho ngim kendet ben rio balai usakran kum niru junior ulun wa junior kalau nomor 2 UI ia ka jing long torti ka jing kristan haka baydai berkepercaya kamariang ba anda kilawan ki we ki theologian ki ba kmi bnya kimpet ya kata jing kran jong junior jong len white junior kum ka jing kan tho ka balong persya hindai ki pet ya ka kum ka jing pen kendet ben rio yang toh ngin biang sa Bible ngin pet biang ka bangin tip ayu ka ong bat ki balang mentahang ni har ri kasi ka sinot jung gilai i ba ka long ka badon kam yang i bangin don ka jingkit kli ya mariang ma ka jingkit kli ka mariang menta kam dei tanam ta ka menta jung i ka dei nam ta ka lawe jung i khana ba ka perthai kan i ba ka balang ka don ka jingkit kli na kam ta ka mariang ti le si dakini ki kai bokum kini ki berit ke bangi sedang ban ai gid khot jo balang nadu ki dang red ngin yu i ngin su thu ba kum ki kristan ka kamram ga jongi om kam dei tang para brio hande ga deiru bat kini ki bakia tawer yangi Di teman mesan ngapai shpi menta ngiyo soni pastor ba gitip hai ki baro But hari India hi kadai kari ke babon pha ki an but ngatrai kadai kari ke babon tam hi ki policies na pani ki wei ki ri ka ni ka slap thai hinrai ka jing penjat ya ka saudong so kun ru kolong ka pacur te pi pilong ibala kham mat pha na pring jungi baro nang ni ya kita ki lived experiences jong pi te so pha batai lingkot ki practical ways ki bangi la le se bane trailang ka sarkar ka balang ke imlang salang bagi jaka pulih kena pulih barong ra ekta ke jinga tailang ya kini ke saudong sokun cho moderator ya ka aku aban chu ben pa kum niru bagi don ki ai mdei tang ki ai ki bak sarkar ka bu hakari khasi jentia jungi le amai ke liang lam no ri khasi jentia jungi Kidon ki ai shinong kidon ki ai hima kiba yadei ba jing sumar khair ke mariang tien rei kata ka enforcement kaduna ba ngimi i kata ka sincerity ban sumar kendong ki klag ta be ka mariang sodong sukun jungi tien rei kum ka sarkar ngi bu ni ki ai tang na ta ka jing tip nei na ta ka jing pentri kam ru ye ki ai ti ki ai gi ba nga ga skwa ban shu pa chat jing bot ki ba kum ka sarkar ngi penon kam ka ba te la kam ya ka jing penjulor ya ka mariang ga kala melong ki ding ki si ne ki mrat ki mrek ba don ki ngi don tu ka ni ki ai ki ba don kam ki ba la da ngi kum ki no song snong ba tha bang ong nong song snong ka kan thup ru ki da khot jung ka balang namar ngi de ki no snong ka ni ka ri ka stick ki jungi bat ngi don ye ka jing ki clear tang ya ka jing long jing im kristan ndai ya ka im lang salang ya ka mariang hi sudok sukun jungi bat kini ki ai ki ba mangi ngi don ki bala ban habangi penon kam ki habangi sim ki jing ki clear long ka jing ku ya ki snong ki tha ki la ku ta ki mangi ngi don ye ka Forest Conservation Act 1980 kini ka ai ka de ka perking ba sepang ka jing penjulor no iki klau lani ka jing pendu no iki klau lani ka jing pentrei kam iki klau ba ki forest land jing kin kala long ban ki klau ki ba kemenong no ki takinan forest activities ki dan kani ka de ka jing kwa jong ka state jungi ba ki klau ki ba mengi dan im dei ban convert ki sekita
lem daya leng bai ki ai ki kendon ki ba mangi don kini ki parameters ki ba kum ka sarkar ngi bu ba ngin la ban sile pathari khla ki mangi don lem dang ya ye kita ka lenti to kata ka dei ki ai ki mangi don dei ki enforcement kum no ngi react bang kata kum no ngi implement ye kata kum no ngi trelang ba ka sarkar ban ne sai khla kata ka dei ka weakness ka wala sing ka wei ba ka ai ka balong ka bangi I ba ka don kami ngi ban enforce bakadon kami ka jing telang ka ka Life Protection Act 1970 kani ka 72 kani ka an ka ba bangi sumar ya ki merat ki mereng ki sim ki do ha ka state jungi ngi ban sumar ka habitat ro ngimla ban ong ba ngi sumar ya ki sim ki do ini ki merat ki mereng hande ngim sumar pa ya habitat tani ki klag ta ki song ti ha bangi ki don ya ka enforcement jong ka act kabat kabalong complete kadon kin ka jing ada ya ki klag betam bat ka jing penep sa ya ka ai ya mariang ba mengi ngi song isa nalo ka taru hakani ka wala Protection Act kayaknya ka amendment 2002 kadang ko ka provision haka ka bale si ki communities jungi kalong ka jing kerku namara kata ka section 3060 kadang ka provision ba kini ki communities dia memang kemo orang mana ada ki klag pun ki dan ki community kini ki jong ki private ba ki private insurance kini community reserve ngi ong kata kadai ke constitution of community reserves ke bamut bagi tu ki brio ki communities ki besong itu ki lam dei cloud nong lam dei kino aba ki dan kino ki jing ban protect lan ban improve ya tu cloud ki wan sa president man kan ban register ya kata ka caka kenang bangi ngila penyerap ban ai ki scheme pen roy lan pen baha ba kidan bon ki ba le se kini ki long ki tik ki ba khamba lang in yo tang ile department ling ba ka wildlife wing ba pe kini community reserves ba hadu ko menta ki don ko ba palat nyo pho tli ki community reserves ba ko state jungi ki ba preserve kini kila bende ki berit kila bende ki pehe kini kalong ka jingker khu haba ki ai ki ba mangidon ki ba ki recognize but ki support ya kata ka jing ya ka jing ki don ki ai ki ba msya ban pom ding dia permission kini kalong di sila area I bagi beliau ki ban pom ding le sen unta ban sna ki ying ki sem ki ha ban pan ya permission ba kini ka dei ha kata ka tree preservation rule kan bagi tree preservation act and rules ka ba khang persya ya kini ki beliau ki besong ha kini ke Shillong area kini man protect ini catchment area jong ke Shillong area kamu 10 km radius ki beliau ki ha ban yo permission ban pom ki ta kalong perking ba but lada dan ka jing pom ka ba claim ya ka jing ya ka permission ila ban cha sis no kita ki kala bende ki ding jonga jong pin dai ila ban cha sis no ti kani ka dei ka wei pan no kani ka provision ban pom ki ding da ka an kalong limited tang kini area ka don so wei pat ka ba ki ong ka megalia non tree felling in non forest areas ka ba mot kani kadai ka ai ka bagi ong ka megalia tree felling in non forest areas rules kata kadai 2006 kani ba ka regulate ya ka felling amdai tang kata ka area within Shillong re throughout the state kamut kadon ka lenti bande kata ka ba mo register kini ki nging sidon ki social forestry plantations kini ki social forestry plantations kidai ki bangi hab ban kila bu kendon ba hadin ba kila measure ti kiding kidon ki ai ki bangi ngi bu ki kendon iba kini ki cloud ngi kumnongin pen kami ki ngin pom ki bat ngi prepare kita ki working scheme ki de hello jong kini kar ain ke bagi haban register ya tu bat ngi sa bu kita ki working scheme ki ba kenang bagi beliau kin penon kami kata plantation ke ba ki kila yo ba la yo na ta ju ki tambah daki kendon kenang ba tu ka cloud protect ikan preserve ikan tu kan don ke sustainability kan yak tu juga ya ka tu cloud ti la pentrikan ni ya kata na peak enforcement part is very difficult kasti jungi ka bahe kani ka manpower jungi we have to ngi kam focus more on our own reserve forest ti kani ka manpower jungi ngi haban focus kita ki reserve forest ho ngi don ka manpower ka bede ba kini social forestry plantation tambah kini kilong targeted area kan kimlong vast ngim la ban bu ya ki staff jungi hak leng ki jakat na ta ban enforce te kanong ko ba kandon ka financial implication ni kanong ko ba
ti kedai na kata kada ba kadon kam ki ai senong ki suka ki don ndai ban ya enforce ban ya trailang na benta ban ne ban sa kanang beti ki ai ki long produktif kedai ki jing trailang ke bang don kam tang na ki na da ka balang ndai kembal pastor ki jing trailang sarkar ki riu ba ki senong ki thao kedai ke don kam ba namar kemba vi ki ai ki don kemudian ban petra kami ki kedai yang ni bangingin respect ki ai ki don bat kan nong ke jingkru ko krau na ka benta ke imlang salang jungi to kecing keren kalau ke pastenat report kalau lang yan ti to mentang ini yo no ki kentin penkut ni wei pai wei na pi pada nang ni ti le singin stang sha i bas imli tang kentin ar kentin Dah kapan pengkut ya kan ka panel discussion. Ho ni layo sengo sibun ki but ipor ilong iba lengkot andre ngit skemba kini ka jingi kran jongi kan nomlong tang ka jingi kran re lang ba kini ka channel jong ka good news kan yarap ban penpoi ya kini ki jingi kran jongi shaki we pat lesi ki ba pet ki ba sengap ya kan ka program but kumta hi ka jing suthu ka ba ngi don kam man yo po jongi hi kalong naladi shimet man sedang nangkong ya ki barwa ladang ikwa ban yo I bakalawe jongi kanlong ka ba itanat kanlong ka ba phu ka ba phieng ka don kam ngi bangin sedang naladi klam dak mi lenti yano Bale si ladang ila ban sunguthu ya kata kam dan kam ya sarkar ban bu ya ki an kam dan kam ya kisnong ban bu ya ki an ban hirap ban penne pensa ya kamariang but kata ka jing sunguthu na kermen skam bakan wan hangi se sien pat bangila ban le ya kata da kamen siam ka jing ie da kamen siam ka jing perkhat ka jing tiplem na kamenta ki para brio na kabenta ki wei pat ki jing thao ki bakodo aru bleu labu bakin yo pat ya kalan bakin survive hakani ka percaya ka bleu lasna kerpang na kabenta jongi to haba penkut kidan ka to ni ki pai si bang so kwa ban share ni kan kadang ka jing ong development without destruction ngim la ban lain ke development ban ngini iba ki bubon ki development activities ada dai ki snong ki thao ne ka sarkar ne ki development activities ka target victim is first dai ne kalong tai ada road construction ne la ka dai urbanization ne ngim la ban lain ta ki ngim la ban ong ba ka pol bang joy nga khla ko long ta ta lai news ne ma dia kan sa kam jo it's not possible ki roads ki dan kam ki industries ki dai ban wan Arab ki sinong gede ban he gede ban yar dai nga so ba gede ban long plan ke gede ban don ni kata ka bang yong environment impact assessment de gede ban assess atau kan ni ke development kan don kan negative impact ni em ke environment la ni kan long matching ni em kan long balance ni em kata ka dai bang sno ka don kam ka ba let's say ngila ban I ka mi kan ni ka jing buon jung cement plan station cement factory station po Giant Hills kam tam Giant Hills Aduh ketu ke jeka kala ni em kadang em ke carrying capacity jong tu ke jeka ban support totally ke industries ni yo ka dai tang nam ta ka WR ni tekni kadang ke destruction kalong rampan te la dang mi kita kini gede ke bagi dan kam maybe ke area kalong very steep slope ki bang idon kam ban protect ke tu forest nang bakanya dai ya kini ka lower level ya kini ki benta ke basharum yong ikwa ban shisna surok pi in hilly areas kan lada ka road width yung ngidan kam sibuk bakat arfut road width you have to destroy land of about 20 feet width dai la namar bakat dia slope ti kani ka destruction dai tang ya ka tu road ka collateral damage ka ban jana ka daw bangi construct ini roads kadai ya ka tu ka jaka ba kadai ya ki kilo level te haba ka slap kawan kum ka jor slap sini limenta Shanu kutu kendo kantu bisa kita ki lower land low land areas ni. Hakabal esi kidon ki pintor kidon. Kini kadai ke bang ya ban fokus hakabang idon ni kata development. Kadai ulang without limited
destruction kita mendon ke long clear ke long conscious ke ya ke ba mangingi le khnang ba kanum don ke jing julo la ni ke jing pensni ke mariang bat ka ban long ke jing kordet ya ki brio ki basong si jaka ki ba wan ke ni ke problem kum bangi imta landslide plus ki ni nang jakap ke ba lai ke bang kwa ban ong ba ke balang ke don ke minta ba kraw ban le bangi ngi aingu yu play ba ki bor balang ki ba halor ki la sim ya ni ka sandi ke baning kong jong jun ban penlong ka environment sandi menjuang judon I think it started sometime in 2010 but nang ta is not very bo ya kini ti come the day te formality te bang jua grand preach there we must have some activities there not only on that day but maybe on other days too ba let's say kila bandang tree planting program kila bandang ki program ki badai ba sanitation ya kanu juga ke bangi la selong selective bat ngas ngo bala ka balang la da kum kanu balang ngi menjur le ngi de bandon ke kenja ka ministry maybe in hakibor balang ka ministry ka pa ya kini issues environment issues kila bandon ki project schemes ki ba enforce ki bangila ban pendekam ki balang ki trikam lan ya po ki balang kila bandon ki committee ha ka ba ki khun samla jong ka balang kila ban long ki member jong ka committee ban pe ya ka ba ka miat ba kila ban yo environmental trainings kuman ong no kala man long na men kala man long na ka kala percent control board kala man long na kanu ka organization ka ba pe ye ka ba ka miat jong ka bariang ba kini kinlong kita ki kinong lam lenti ken ban nang pen sapriang su ya ka jing tip jong ki ban pen trekam ya kita ring ba ka balang kan long ka way na ki asset kinong tray ya kani kam ka pen baham bariang lada kasu put no tangha ka bangi ngi syukran na pulpit la ni ngi penokam te kini program ndai kini ai kini ka jingi kran jingi kini ka penarisan kanong ka we of call ka bayong pastor ne we of call yang ngi kam tam ki kristan bangi ngi don ni kam ya kani ka jing kit kli ka kra namar kemba khti jung blai ka ong te jisu ong along ka jing sai te if you da ngim ko ngu ki kum ju ngim wat ya ka jing sai no ngin nyai ka badum te ngim tip we may be doing something good but it may not be good at all tingang ong bal da ngi don ya jisu ha ka jing jungi bagi kristan ki don ya kata ka jing no jing kristan ka ba day ka sisa kini ki jing start kini ki jing awareness kin wan no boleh te bangila ban pen kam ya kata ka jing tip ya ka awareness jungi ban de ka ba na ta ka im lang sa lang ling ba ka mariang ka bangi ngi song isa ngi song isa ka ngi im na ka ngi ring kele ka ba khui na ka ka de ngi ban show respect ba ban burom ya utau no pelong nong thao cho ka please to kendiat ngala bunta bang ban kan i nusan la ong diat mengindan ka separate ministry ya bedi ka mariang tapi dan ke expert committee apa lagi don gibre di balak ke expert ini mentah Henry ngihap ban lek kloi ngihap ban lek kloi ada aku lomba gelanang tik tempat beji kila jander ke por bang lei ai larang im lei ai mentah inom la ban ki klik su pi ginaya chrum chenang ginali stai ngin I baki wabun ba ki long kmi long pa mangaru bari wabun gi wei ni kuslai la ki khun jongi kin yo kam ne kin yo kam kin yo aja ne kin yo aja rin habun kin biang nem ka pisa pilan hani don da ki mek pa bla perkhat la ki khut jongi kin nang yo den ka sngi yo ba kabal ra ka shai kan thang ni ka dur ka joki kan penjot ki kila ju perkhan nem la kinang yo ne man ring yo to komen ya to kol air ko mong yo mangi yo le sing ha bani ya deng oxygen ka chubalet pat ko ha ban ra kalen kapor la jander kan yo mde bang syukuran penting bar kan ni jing sisa bagin ko ngu ya khtiang ko blai ka long ka badon kam baga jing ku slai ka jongi kam de thik tang sapang kan ek ba kenjado fyang ka pisa ka pilan Henry ru ya ke ek yu blai la ai hangi phi ngani thu phi ka khtin ju blai ka don ko je thu lu pa chapang ka du jok bada ri ke perkhat na climate change menta hato kam de bangi ni tabe kan dok ya ta ka ju jok bakal ing menta
Hato kam dei bu blei u ya thu lupa ha ka Bible ye ki baro kat kum ga jingle jong gi breu. Ka consequence da ka action ga jong gi breu. Te ka por ka nang yat. La rengim lai e yin jenjar. Ka shong sa hangi yin ko u ning ko u. Ka shong hagi balang kumnu ngin le e ha be de ba ne. Ka jing perkhat ka jong gi ka de ban yar ka de ban biang ko shibon. Bishpon. Di kumtu ngelai asngau na ki langut ki panelist ki jongi. Halor ki jing penyamat. Haka saudong saukun ki jongi. But kanu ke isu jong ki imlang salang. Baro ki isu jong ki imlang salang. Kakta ya kamaryang. Heri baro ki isu jong kamaryang. Kakta ki imlang salang. Tengah nget ba ki bapet ya kini program ki layo jing metoa shibun. But bengi sotu ru. Pakamaryang gade ke jing tau. Ya ka bau blei ula ID hangi pengilong kinong sumareka. Ngapan paru ke jing songo ya baro ki langut ki panelist ki padana kini ke por mtaba pelap-pelap por. Kerpang nam tak ni ke program. But ya piru paro ki ba ya songo ya ka. But ngakermen bakani kalong ke jing kuingi patu blei untuk rekat lempat ni. Te syua bangini apun wai nak sendon. Ngakerpat bai pastor in ai ke jing tuai ke melingkot. Ini doi. Ablei buk pa ujungi bab neng. Ngiwan nak majungi ban aingu imiram tagi jingkur hu jame. Ban ngi scam baki ke baro ke bengi keren ngi pli jumut ani ngapor. Kena blong ki kentien ki batli bat ke basuda. Henry kena penmi igi so. Ki ban penmi igi shin. Ban penmi igi dingba ki ban nang kham sei so susu. Ya rab ablei yang iwi pi bai. Bagi ai bengi keren kena blong ru tang ke jing clay kentien. Ke jing peliu ke jing start. Henry ke jing tracy tom ban minat top. Ban pentre kam kita ke baro ke bengi perkhat nam ta buram ku jome. Inget kam men skap men sko yang ia blai. Nomor bengi pan ni kerpat ikine baro teng Jesus Christ. Amen. Amen.